kitab Hawar san kat san ong kumne dan kitab jong proverb di nala ka jong kanan ka ka betul na ka pukri la jong nata proverb dan Hawar ndriu dekat lai puar lai pulai kenja ubah klim ulang ubah klem jabing ubalek kumta upenjat yaladehi kajing sak syok bat kajing pen klamrain unyo bat sa kajing jak buram ya kaba unomla pendam kene kipor kene gisngi yebun kum kine kijing long hapedeng ka imlang kasalang ka jongi ya kene kijing long jongi kaba uji suong wal lada pipek ya ubreu lene kabreu bat pi ikwa ya ka bane syong bat ka kila klim halaka donut menta nalor badon kum kata ke jinglong hapdeng jungi iwe pe iwe ri don bon ru kibriu kibalek hakamet jungki ongtang hakad donut jungki ti ni IT ya kane ke jinglong jungi hapok jong kasnam protam jung jisu pan penkuy ya kane ke jinglong jungi pengin kelak bamut barok kenang ba ka kane ke jingle jong ke jing penyap ya ke jinglong mensim kan kun no apdeng jungi pai don tang kecing kemen kecing suk haki yang kisem nomar ya latihi ubreu ne kabreu ubaklim don jing suk hangta hapa don kerhai kecing yaklim hangtaru kecing bong syong suk kadon berkat ya ki kun kikti wat berkat tang ya late kene kecing khot na ka kitab jungi Hawar to kan pen kindit yang iwe pa iwe di nala ka jong kanan ka ka batui na ka pukri la jong di ka ka wadang tang hayeng de ka kudan sabar jong ka yeng de kane ka de ka jing start ka ba ngi de ban bat kane ka de ka ba ni haban le ba kumba hilek kumba pi hakane ka dur ka jing long asap par ki babat mobile ru la ka jong nokong ka jing klim kade kejing klim ya ka jing ai ya ka por mar keliang dari kata don sa ka jing ya teks hari-hari we laya long kumne tapi kini angut hapo laingut kidan kumno kile tu gadur ka patahi de to mungkin mau yakine arteli ki dekat na ka bible bakin long ki ba ai jing sai ba jing hikai yangi